Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ukurtong MP sa Kalok Sabha uban nakaseng UDP uba Robert June Kharjarin ulapan pao kajing bumsngoya ha ba ureo san pertai ni politician ud sneng kela ya kitemen basan. Ya gini kikentin uba Robert June Kharjarin ula keren ha kajingelang pa ba hanong spung kabahab ha mau plang constituency kabalalong ha kakat sao tri ulber arajar arpusau ha kajingedon lang ki MLA kata nado uba Matthew Kurba bat uba Sinshar Kupar Thaba. Uba Robert June loong bah ka perthai badagari India ki itho ye ki jat benre ki ba ai jat shaka keme Henry lada ki jet yo MP ba ai jat shauk pa amdan su ba itho ye ka jinglong kerpang jong ka jat benre. Ngishim ye kinong elam niam kum kinong hikai yangi kum kinong peni kum kinong seneng mentah ana seneng do politician ni kita pesan pinihap keno ana ba gile kumtah ki sam you kini de ki ki jingma ki ba up ya kari ba kajap pro jongi ba pi kilong kimi ki badan hang ni ngashwa pi ban keli tang ka ngawai ya kajap meru go jongi latip da ka partai ban da kari India hi bro kawai kum kajap meru jat kimi ni hapan pa tang wei UMP ban mi khmat ya kan ga jat meru jat kimi da daw ta UMP de jat pa dang dan bo burom yangi dang dan ba nyeu yangi mento yu ketu ka jing pelut jongi da ki kror ban pen i nam ya kata ka riti ka dustur ka barus pa da kilak ni atut hamo plang ban nek pet yang ta ka jing rius pa ladang istang ban kiuskong ye ki kam beiriti nom don su bo burom yangi kata ka de jing sisa hakapor baka sarkar India katemu banwanra ia kata ka jing penkela ya kasik schedule ko ngin wengno ye ki dorbar sunong ngin wanra ka village council bat katau council kemele badon burom kiseng bahalang ki dorbar trairi baro ngilai yeng lang harengkat bat KMDC jongi ngilaong ya ka sarkar India pi muslia ya kani kawai temlong ngilala ban pensange ya kata ka jingwan jong kata ka pesa lani kata ka panchayat extension act lani kata ka jing wanra ya ki panchayat haki snong ki jongi ngilala ban pensange ya kata ka jing pendu ya ki dorbar trairi ki jongi ngiyeng halor ka wei ka nong rim bat kata kalong bangi kwa badang penek ya ki riti ki dustur ki jongi lada ki MP ki ladai lupa ki nong bei riti dang dan boburom ita ki riti ki dustur ki jongi ni hak perkat bhai kini ngim ngamele kini election pani oleh drama ni keren ne kini election de ki mat ki jura ki basong nia ba ki sing urkom karai ki de ki jongpi pa ba ngamben nya kini ki dong bei riti re karai ki de ki jongpi banjin lada pi pensan ya ka kam bei riti lada ka wan ga jingjot ga jing praru ni hab ban ke no hi da ladi no play karai ka don ha khti ki jongpi parari be hakini kisngi kiladon ro ki bastang ban keno bahana kita ki dor par trairi ban kiseng balang ki lafil ngaso banong lada kita ki dor par trairi ki jongi ki lafil mudur mo phi ka mo korwat ka mo ngap ka mo klang ka mairang ka nong spung ladom dei ki dor ba snong ki bom ai no si trai do karwa da plut ki di dukan menta kata de jing isha boleh kita khar kim yo hamairang boleh yo hanong stone boleh yo hamongap hamokurat patkeleng bagi dorbar trairi ki dorbar snong ki jongi kim trek banaya no si trek license kata de jing isha hatu ki lafil kamolai kadang long kumtu kumbakalong kade ka bor jang ka jek mreu de na ki dorbar trairi ki jongi kai wei ar tali ki don ki balakum bakala hanrei ban ong ba ki lafil tengah ngamngai badom don seng bahalang pikan mau apor CAA GIU omdai kiseng balang ki palayaki rengkat bat KMLA KMDC bandawa ban penlaj ya kata ka CAA nak ajak mru ke jongi ngilelek da kawai kasur kum kinong song slong jong kan makhlia ngim sem layara lama ngim sem layara ban pen la ka jong ke sadem ngile trailang barok bandawa nak sarkar India bat kata ke jing dawa ka jongi ke sarkar India kela pelaj ya ka CAA nak isik schedule area lani nak tribal area bat ka jing ya khun ka jongi menta kalong ban pen tikana babarok kawai ka CAA kan laj nak jalan makhlia ka jongi
Kata ka di komitmen ka jongi. Ngim sim lahun bangilalaj tangki tribal area ngikwa bakaway barok kaway ka jala mekhliakan laj badladang ngila ban pen urlong ya ka sarkar India bahkan pentrikam ya ka LP ngilalaj pura na ka CEA na market kum ka CEA kiong bagi jela ba trikam ka LP ru ka CEA ka nom trikam ngidon ya kata kalat ngidon ya kata kalenti ngatrai la dom don kiseng bahalang so ngaskwa ban keren bakasai ngatrai la depti yo marpo kendau uranium na ka jela ka jongi hanangi la fil khot ngidon kicing bakla kum kiseng balang ngila ban bakla haneng tai riban ong hi bangila fil ngaso ban ong bakalong ba bakla para riba haswa bangan syok ngaskwa ban ong ngapitang kan gawi bakum ka riba ka jam reu ngide bandon ya kata ka jing sos kem bakum kiseng trai muluk ngide bandangla ban sensar daladi yaladi kinadon sibun ba kiseng rithor kyong banle ayu ta MP nakiseng rulum marway unsyong atay hapo assembly marway unsyong atay po hapo parliament kilaklet badai kiseng rulum kiba punyo ay kanina jala kilaklet badai kiseng rulum kilba wanra ya sibun ba kian wat kam mekhlela tarsa akru ngimdai ban klet bakadon kam ya kamuhor chong presiden ban pentre kam ya ka lada kiseng rilum haki wai pat kipor kilala ban pat kongu ya sarkar India ngayoi balada ngia teli mentaka kenti ngimdon kano ka jing ban pen urlong ya gitu ki aj ge bangi terang ban yang don bro si kata ngis ngotenat ha ban ai nuksa ya ka Tripura